ne ujai maran uba pi hang ne ude ujai maran dinosaur bat ka kertang jung u latep kertang kum utau akrokan tho so ras ne ujai maran ulan do jaj kumba shispa khalai million snam menchua ka jing do jaj kini marat kadai namar u mau bana hau uba rat ba bha ula wan jenis pa perthai jangi ula pendam ya kini kimrat bat kini kimrat kila do jaj menta bat kumta ha kaneka perthai jangi ka ba menta ha kaneka samai ka ba menta ngi syam ba kaneka jinglong chaka sun benang kalong ka ba siat ba do kata ta bat kumta kaneka jing siat ru kala len shop ya kari Amerika ba kala len shop hapo katika jelat Texas bat hang ne pilawan i ba kaneka wa ba kala rengat lot bat ki ki badan po katika waru kila duna bha hado kata hendrai ke ka balong kindet pat kalong ba ki pai ba no shong ki ba shong marjan ba katika wa ba kila ong ba kila laj apa katika wa bat kila syam ya kini ki dien jat ki ba ilang pelaba ba kila nang mod bai begini ki merat ki ba menta ka dien jat ki merat ki ba menta hendrai kini ki nang Amerika kila kadik star benia bat ki star benia kila po katika jaka ba kila pej benia kila toket bat ki star benia kila ong ba kim dai ki din chat ki marat ki ba menta ki dai ki din chat jang ki marat dinosaur ki bla do jaj na do ki spas 6 million menchua nang ne na pop terthai ban na kalian chopi ki pai ba phias mau kumno halor chaka de jinglap ya ki ne ki din chat ki marat dinosaur bat phi menjor bagi de ki marat dinosaur ki ba shisha ne ki de ki ba u startup ne chaka de perthai us pemandor te sayo komen ma phi halalai jong jingmo halor kata ka jingong kabala batai hakane ka video